Patau, ko General Secretary Samla Panskem, kita khot joka Khasi Student Union joka Nong Tliu Circle, ki Iba Anadon, Steve Engineer joka West Khasi Hills kepada joka Water Resource Department, ki Sordar Kinoyelam Snong, di Paitba baru nado kilong kemi long kupa kerpang na kaliang jong ki kena skol khamtam kiba yesim menta siang ni da skol pan lengdo nong light memorial school ka Nong Tliu secondary school St. Mary's RCUP school Thlong Nong Tliu government secondary school Nong Tliu Area Secondary School, Perda Secondary School, Perda Thamai, Klem Presbyterian Secondary School, United Christian Secondary School Krang, St. Khasi Secondary School Krang, Barka RWR, 5 Brother, 5 Sister Secondary School. Next kem ngalap, yolot iki keteng jongki school ki be shimanta ha kanigasni. Kerpang yepi iwe ki noi simenta ki kena skol bar kumjuru yang gitu ki baywan man support man takasni ki baya syarat ki baya mesti keleng saudong jong kene kamadan bar kumjuru nak benta ki noi kai jong kini ki skol lengba ki headmaster ki head teacher jong kini ki skol ki badan sakane kadong katan nga dap da kajing sokmen ke bakrau bandon nang kat angni ha ka badai bat ki media la kalong na ke nong tokot kubor bat ki electronic media ru kumjo te banung penslam na marka beneng kanum ai la chu iman banai pun ketir ndai na kalen jonga ngasoban ong kumni baka Khasi Student Union kade ka wei ni ki union ki bala seng yaka da kajing temu ban pet na kabenta ka welfare lane ka bha ka biat jong ki student ki kena pule ha ka state ka jongi kata ka long kajing temu jong ka Khasi Student Union kane ka sni ka population ya kane ka sanjam ka popula ai ka teng yaka ka first match perang inter school sports and athletic meet Arhajar Arpuar kadai ka senjam ka babha bat senjam ka babila shim ha kadai ka kenti kalong ka senjam ka babha bat ka badai mentala ardli kisnem ngiladu ya ka jing ya kendu kumne kum ki kena school haki sports meet kadaw kalong namar ba kadon ka lockdown bat kade ka klam covid na kata kadaw ngiladu sibur ke jinge kendo kum ki kena school ha ka bade bat ki jinge la ka ki wakum kini na kaliang jongar ngaladu ya ka banyu i ya kidur khamat jo ki kena school haki sports meet jo ki ba phe mentakas ni lakot yang bang ade badon dekat bat pi kum kane ka sports meet jong kane ka Nong Tliu area barok kowe ha ka baki kena school kinwan ya ka ban peni ya ki sab ki talan ki jongki na ka banta ka jingila ka sports ha ka jing sisa menta ka singalong yo president yo ka KSU Nong Tliu Circle ba ka long ka sni ka ba ngabut kam bahabat ka bangalabu sibut ki program tenre haba berbor ki samla ki wan ban khot yanga banya don dekat ngaju yele kat pala ban pentikna bangade ban don dekat batri walangam sim don dadu pasdang mene nre ngalapoy yang ni ban ngalai katu kan ne teli ki jingile kai ki jingimare bat kamtam ya ka match pass bat kajing shot ke drill na kaliang jong ka school St. Mary's ngatrai mo bobo na school St. Mary's kibal ay kajing shot mentan kajing shot
drill ka ba itnat adu kata ngampoi perkat ba ki school jong kanong trio area sini kila nang kiu na kawai ka port sa kawai ka port na kawai ka snem sa kawai ka snem arajar katlai ka snem ka ba nikong bangalong kung amale jong pi sini habang ay nu jor ban menta ka ni ka sports meet pila per baklabak nadong sedong kem nadong kam su banjir kiai kita kijing ya per nado ukatlai arhado mentau arpuar na sukwa ban ong tangkawai nang yai praktis nang yai penkre barabor ban long kibalakre hakino kino kipol kiban sawan lakalong haka sports meet lakalong haki jinilakay lakalong haka nukunukunukom long kibalakre but barabor kadon kajing ong practice makes a man perfect kajing practice kawan ura ya kajing janai yung no brio kalong kaju barabor jui football kiwe ki game haba ki kena ki practice kilong banikong barabor kata bat ngayo iba kini ki kena school mentasi pilele kai namar ka KSU jo kanong trio circle baro kawai kala play kani ka platform ka jompi nakaliang jonga ngajuong barabor haba kino ki organization kino ki seng kino ki union kino ki kenhon ki bakloy banwan sa keman banyak tray nakabenta ka jingkentiu ya ka imlang salang lakalong hakano kaliang nakaliang jonga ngajukloy ban persyang ban play ya kilat kilenti nakabenta ban ay ka jingkersan ya ki na smokeman ba ka KSU apo ka jingilam jong ba bining ba pen scam ba kitkot jong ka pilale ya ka bahabat ka bandeye ka ba ngasngong ba kani ka dong katan kani ban ay ya ka jingete dekat nakabenta kini kikam ki babha kikam ki bede nakabenta ban kentiu ya ka sports jong kani ka dong katan ngam kwa ban penbon si ban pejrong ka jingkran jonga kawai pat ka mga sukwa ban suban suwa bangan penkut kalong ba kenmau ba ki kena school mentaka sini piele match pass balai piele match pass pitip balai piele match pass balai mentan nakaliang jong ka police department ki hap pan pej ya pi ba piele match pass bat bakin saai sibit mano bane ka team match pass kaba biang ba kapabiang ma bat kata ka team kanyo kajing jong kajing thau na kabanta kata ka team ka nang ba kalong kajing long discipline discipline barobor kalong ka way ka kentin ka badon kam ba nadong sadong labi ong ka tia kadem discipline kiong tia dang kloy ki dang step mo tiadang kloy kidang step don susu ki baong ki penat susu ki ong nalor kata tiadang kloy kidang step wat klumsa apo kanep mo don ki baong kumta de kadang kajing let tiadang kloy kidang step kata kalong ka way discipline ka bawanra ya ki kena ba kinlong ki ba discipline ba nang ta discipline hakaya ke yang ba kajing ilakai ngini banlong ki balong discipline kamot kapo ka timing habalay kot si baje pilih school 10 baje latin baje lade ban poi po school 10 baje pimla ban poi 10 steng lada pi poi 10 lala 10 steng kinoi kai kim sa so pi ban school balay namar hab long discipline ban poi school 10 baje lada pipoi pelat ya kata timlah ia ke Bandung school baik menel lada pia mare ubolong disiplin mo poi kloy number 1 uta ulong number 1 bolong number 2 ulong number 2
long number 3 long number 3 bat kum ta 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 de kan ne jing long discipline barabor kawan ra ya jing job habang page mentan ya jing ya march pass ngai jan la baro ki school ki labiang tang ba ban penlong discipline bat ban penlong perfect mo barabor don't come ban practice klaim kajing practice pinumla ban long perfect klaim kajing practice pimla ban penlong janai nakata-kadaw ko don't come kajing practice nagkentuyo kikinoy ki high school bakin nang yay minor kumba pilawan yalam ki kina school mentas ni ki bangangen scam ba pila ay kiting kay ki apok school jongpi ba pinang ibiteng ban nang ay ya kap jing practice ki kina school nakabanta bakin long ki banengkong ngangen scam mentas ni ka school kabanyele nang match pass ka banlong banengkong kanong ka school ka bakmen ba namar balay pila long perfect hapeng ni den re dang don kiwe ki platform kiwe ki jaka ki bapi pina balay banyele competition mo kadon ka inter school athletic meet ka ba ngalakot ye district sports officer ban penlong apo mairang nado ka kat pratarik hado arpo tarik ubnai me ngim sibyo shu agini ki athletic snem ngaju penlong man la ka snem but nangai scam pakai school ki ba khamat ba kinye simata ha kali ke inter school athletic meet kabangin penlong hau benai me nado khat pra hado arpo tori ha kabangin jet kin sejet ki kena ki ba bet bat ki ba tibet tam nang tu ban le ile kai hapo ka state level bat kum ta ta di don sibun kai ki ban ya keren taba kapor kam sya ngarong ala ban le no tang sudah keren ngan penpau hang ni bang adap dak jing dokumen ke bakrau ya ki school baro ki ba isim menta kasi ha ka ba pila pen i ya ka sap ke jongpi pila pen i ya ka jing trace tom jongpi ban ngen scam ba ka KSU nong tu circle ka balalong ka nuksan ka bata kiwe ki organization ba kinuan sa kamat na ka bata ban ay ya ka platform ya ki para samla ban pen i ya ki sap ki dalan ki jongki hakum kini ki jingila kai ban kum kini ki jingila kendu ay ki jingkir bok kerwiang ya barok sportli karwitli ki school ki balai simenta ay ki jingkir bok kerwiang lane ki jing kublai lu ya gitu ki balai job ha ki jingila kai ki baper la kalong ha 100 meters la kalong ha 200 meters 400 meters la kalong ki high jump long jump ban kum ta ter ban ngeng scam ba kini ki wanra ya ki so jong ka jing job ya gitu ki kena ki baju trash tom barabor na ko ka por yang ai kublai ya presiden jong ka KSU secretary jong ka KSU rekat bat ka union jong pi ka bade jong nong triu circle barokawai ba pinang im ban kentiu ya ki prak na samla jong ka ning ka dong ka thain ha ka lenti ka babha ka bangi menta ka por ki kena samla jugi ki penut por ha ki kam ki bas sneo ki balong ki kam ki balong ka ji penjot ya ki kena samla mo meneng ala ya song pa ha ki por menswa pelong school sports meet ka kut nyo buje men meet kata kam ne ya ki kena school lai bejela au bejela de ban kut la de ban wa la de ban le si nyo buje men meet te kam ne jo kata ka sports meet ta kata te kala de ji kendo ka ba wanra sibun ki jing pensoy na ka betang ikun sabla de ngadap da jing dokumen banang neru nalawai kina school baro kini ni poesia ne ban lambet ki kam ki basneu ki ba ki ki por ngaju school ki kubor ki basneu keleng hateng ki pa penlong ke jing du mensem yang habang ikum ki ki akor ha ki dong ki tain ki jongi den rei ki kina school jong ne ka dong ka tain pilong ma pi kapurom nakabanta jongi iwe sa sisen ka KSU kanang play ya kilat kilenti hagis nem kibanwan kublay sibon ublain kurkundol lam kabati baro